Minister. Phi personally ka jingïohi, ka jingshem jong nga kum u Bah R.J. Lyngdoh nga tharai lanyar ba ngin ïoh ïa u briew. U briew uba shisur, shidur, uba khuid, uba beit, bad ka jingmut jingpyrkhat ïa kaba dei ban leh. Um ju don ka jingtieng, ka jingsmit, bad um ju don kano kano ka jingïaktien ïa kata u leh. Te mynta kine ki khyndiat sngi ha ka 18 tarik jong une u bnai, ngi la ïa wan ban peit ïa i u CM bad nga. Ka jingshongkai jong ngi ym duna ïa ka 40 minit. Bad hangta ka jingïakynduh jong ngi ruh u briew uba long smiling bad u dang ai jingmut bun kiei kiei na ka bynta kumno ba ngin nang lah ban shakri kham bha na ka bynta ka interest jong ki paidbah jong ka jylla jong ngi. Te nga ong ïa phi ha ka hadien ba ïa Ampareen mynne mar ïa khlad i pyntip. Te ka long ka jingduh kaba khraw ïa nga kum u paralok uba ïachan, bad kaba ar ruh na ka liang jong ka sorkar ka jingduh kaba khraw, bad khamtam eh ïa ki paidbah jong ka jylla Meghalaya jong ngi. Ym dei tang ka jylla Meghalaya, ka jingduh ka long ïa ka North East baroh kawei. Namar u Bah R.J. Lyngdoh nga tharai nga la tip bha, u briew uba long so popular, bad u briew uba wat ka ri India baroh kawei kam ka ñiewkor bad ka ñiewburom ïa u. Bless you, boss.